Khubor ka Batesi TV. Hagaju kasngi kata ka arpau tarik unailor arajar arpulai arngut ki kena samla ki banaga tain maungap kila jar ngai bat hadu ba penmi ya kani ko kuboru kimpat wan payeng ki arngut ki bala jar ngai ki dei ki bala tip kerteng kum u wan bok lang kurba arpau snem karta ubana trau cycle bat ka piban kentiu sun khat prasnem karta ka bana marbisu wan bok lang ula jar ngai hakapor san siteng janmiet bat layo i khatdu yo u hasurak bypass hatrau luai ki bahayang sem kila wat keleng gijaka nrei kimlap kumta kila leit ban ujor daga ejahar syaki pulet ke maungap police station kila pentip bala dadon ginu ki bayo iu kin phone syau number khandai nriu iwei ar nriu nyau khandai not nyau ar ka phiban kentiu pat kala jar ngai hakapor sau baji aa janmiet ki bahayang sem kila wat hakeleng gijaka nrei kimlap kumta kila ai ejahar ha maungap police station ki bahayang kila karpat bala dadon bayo i ka kin sngoba ban phone show number khandai nriu iwei ar khandai san ar lai khandai pra uba Renaldus Kharbuli ya ubala jutip pat ba kum ubaret ula khlat no hakamit sing tho ding ka arpu artarik unailor arajar arpulai hakapor khatwe bijimin met on late on tap haka arpsan tarik unailor arajar arpulai haulum jing tap jong balang Catholic laim kra kipai ba ki itu bahayo barin namar ba udai unong le biria ubapau udai ru udkhot jong seng biria ukhasi lani kasbuk nalor ki kam le biria udon ru ya sap ban ruai bat ka wei na ki jing ruai jong u ka bapau ba ka dei ki jing ruai jing ta ka maina kum shibenta ka jing snok tilang ha ka swacha hi seva ka office jong executive engineer katna PHE maukrwat kala penlong ya ke jingpen ko ya ke jabo jaban batam ya ke plastik ki basata harut kawa umno kajaka bajutan umbam umdi ban sam syak shnong boper ha ke jing shisha nadu ki seng balang ki seng samla shnong makurwat bat ki tanat sarkar boper ki jupen ko bat buru da ke jing maham bamdai ban bread ya ke jabo jaban nrei na ka liang jong ki pai ba kim ju khen kor bat pen snap ya ki kendon balaptha ya gijapo labret khnang hakmat ki signboard jing maham ka Riniki Bhuyan Sharma ka lokjung menteri rangba kajala Assam u Himanta Biswa Sharma kala dawa by menrai khmat shipho klor tingka nau MP ka seng Congress u Gaurav Gogoi namar ba ula penjak buram dak ba keno ba ka don ka jing bembiang ha ka company penmi jing bam jongka kala ai mukaddama ha Kamrup Metropolitan Court of Civil Judiciary Menteri Rangba ka Tamil Nadu ulaong baka jela kan le buram ya gitu gibriu gi banok senyang ya ki dkhot met jongki onda ki lakhlat no nagani kesla pertai ulaong baka sarkar kan kenmau buram ya ki daga ba pendon buram ha ka sngi tep jongki ulaong ba ka jingno senyang jongki ya la ki dkhot met hadin baki layap kala ban pelaj im ya bon teli gim sem ki badang im kawi kalong kemi kala yap badaki spangut kila syak pen kenria no na ka jakasa jongki namar ka jingslei Nagpur hadin ka jing ter ulabba ba klem sange naduk ka miet singi tho ding haduk ka sing sajan ki army SDRF NDRF bad ki pulit jonga Nagpur kila yakun baro sisngi ban pelaj im ya ki pajba ki ba sakut hapo ki yeng jongki ka Telangana kadai ka jela ka ban nengkong ban ai bha akat pang hadu sanpo percent yaki kentai bakin bat yaki kam shnong kam thau nagi khat ar hajar news pa nriu khandai ngut ki sarpanch nriu hajar praspa prangut ki dei ki kentai ki don sanpo khandai hajar ngut ki kentai ki babat kum ki ward member bat kum ba saw hajar ngut ki babat kam haki mandal bat zila parishad ki pulit ke Delhi kila kem ya arngut gibriu ki basyo ya unong trei jong kawai ke dukan de mobile tang nagadau ba uslem ban penpoi ya ka mobile iPhone 15 ka ba ulakular ban penpoi syaki katkum ga jing ekran unong shong dukan ukular ban penpoi ya ka mobile syaki ha ka singi thoding nrei namar ba kamlong kumbala ekran kila syo ya u ya ki arngut ki basyak kem latip kerteng kum u Jaskirat Singh bat o Mandip Singh ka India kalau kentu ya ka Pakistan baka dai ban pechwa yala de shwa bakan kedau kti ya ka India
Ka India kalau ong baka Pakistan ka dei ka ri ka babat ya ka record ha ka jingpen keng ya ka hok long breu man breu. Ka India kala keren ya kani hadian baka Pakistan kala takran ya ka India ha ka dor barba jong ka United Nations da ka bawanra ya ka mat jong ka Kashmir. Ka India kala yo jingtip baka kenhon ki Khalistan ki temu ban pelong jingyaki ha ka arpsan tarik unai lor ha Canada bat ki don jingtemu ban thang ya ka India bat ban penmensaw ya ki nong India ki basyong basa ha Canada. Kadon ke jing sngokhiya menta halor kani ke bentan marbalada ka Canada kamla bante lakam ya ka syongsuk syongsan balada ja ba ja ai ke basniu ya ki nong India klempep ka India kan sajubab da ka bateng ya ka Canada. Kajing per jingmut apdeng ka Canada bat ka India kadai hadien kajing syasiat yap unong yalam kile no Khalistan u Hardip Singh Niger ya ka ba ka Canada ka keno ba kadai ka India ka ba penyap u hapo uput usam jong ka Canada. U menteri rang bado ka Israel u Benjamin Netanyahu ulayaro ya ka India namar kisin jam ki ba ka India kala shim ban penklan ya ka khayi ka pateng bat kiri Europe. U Benjamin ulayaro ya ke India ha ka dor barba jong United Nations bat ulaong ba ke India ka dei gari ka bakwa ya ka syongsuk syongsan bat kalapan iru dakikam. U nong mikman na kaseng Democrat u Bob Menendez bat kalok jong u kila syak pengat hagi kendon ain halor ke jingkeno bagi bampisa na ki laingut ki hek saipan ki bana New Jersey. Lakeno bau Bob ula pendon kambakla ya ka borjong u ban ula bampisa daki $1,000 rengkat kiksiar kiksa ki bau ula shim na ki hek saipan. U Secretary General jonga NATO u Jens Stoltenberg ula pentip ba onom parla satia ban penrung dekat ya ka Ukraine hapo ka NATO kat bempat kot kathma. Ula ong ba la ban penrung dekat tang hadien balakot kathma bat kataru onda ka syongsuk syongsan kalawan pai biak. Ka temen ka belah New Fulais Nam Karta kalayap hapo ka lingsun ka bami na London ban le Chinese. Baro kinang mut baka yok thia nrei hadien kilap baka layap pemban. Kiba don lang hapo lingsun kila kersiu ya ka nrei kamki. Kumta kila pentip no sya kinong trei jong ka lingsun nrei kam hadien lapen bena baka yap na kadau baka yok ya ka jingpang kendek syadam. Lalap ya ka kuratia ke badang rak ya ka met brio ha ka wei ka wa ka bahab ha Florida ha United States. Kani ka kuratia ka dai ka badan ya ka jingjrong ka bakat sauput. Marsen yo iya kani kinong ya lenti kila pentip sya ki bor jong ka ain bat kham hadien ki pulit kila wan bat kila siat ya ka tai ka kuratia bat lasai ya ka syabar. Kitu kilong kimat kublai.